Reng oi kitang kawe. U Ardent meroi unma ban rung kongres. Khlem ki nongrim ke jung. Lada urung unrung be ki nongrim ke jung. Pi kawi kaba ki pan ba ki pen pa mo nal kota ba pi angga CB aka po kaba karang khlui pa to janghi tamkan Metor mo pi Sngap ya jarni kan ma shwa ba kasngi ba pen shang thai na ni bani na kam kumusi am phila le ban jurep ya ka Metor ba phila ong ru ban pha sa ka ban weng no e kan ni ke ka Sngap jar pa to ka por Pi nga thrai pi abar so tho kum ki nongelam khamtam habangi yo la ngelalong kum ki nomi khmat la kalong ki MDC lani MLA kadai ka kamram mi hakapor bangi bat ya ka kam bangin peni ya kata ka jing angnut ku jing bangin ya khun ya ka bangi ngi angnut hapo lagalong hapo ka dorbar district council ni ka dorbar assembly kaman toy gen bangi ngi ni mi rangkat bat kini ki pai ba pri ki bada ka jing bitar pandawa ya kata ka jing weng yu khan Metor tengah ngala persyang kum usia hakapor ba ngalong dakar kom perkhat ke beit ke bajanai kum no ban pen kan ya ketu ka Metor dan rei ke baja phi tip ngi kan mau boro ngala dei ban hiar sukino daga banga sha weng pen ban yali di daga ba kitu ki bai ke jing kershan ki pen pau ba kim dan ke jing shania tinga sngo ha ke jing perkhat i ke janga lakalong MDC le ni UMLE u dei ban pen i ki kam ha ka jaka ka balaji diu dei na makta ngara ek sipon tli ki mat hapo ke yeng dorbar thawan assembly bat hakapor bangalong kum UMLE la ka don kam bangani pen Shai ki pai ban rei ha bangalong kum uri manan ladang ami kandon be ke jing perkhat ba kini ki beri larem ki ko ban sim kabu bat mla la hiru kandon be ke bakum kata ka jing perkhat namar kata ban la ka bakum kata kar kom perkhat jing ki beri lani ke jing thais ni jing beri lani ke jing sakno aso yang ahi ha bo pai ba ulah kantai ngari ban Sngap jan ngadi ban sange shashpor ban pet ban khmi kum no golong kai ka bangi i hari ma philami ma ban nei kan was ke gelang ngam te ki katong ka sang kongres ki bo ni hisno ba phinlung chi ka sang kongres ban ni i ma ka pa social media ma ka bun ki dan ki ba benje phiru dan ki so ban ru kai ka do plong phi phin nei man kan was ki katong ka sang kongres phi ko ma ong i phi mdan de ki be ki party ki ban la ka jing dei ba ka BJP ha ka ni ka jylla ka jing ka party hi ka kham shakhman kadi ka party kongres ka balai ka jing dei ba ka party BJP mdan da ka wi pa ka lenti te kumanga jukran ni kiran san election ngampat join kongres adu manta mo don ki ba wo daw ki kumnu ba Ardent wong balada nga join kongres ha nganum join kongres ukren pyrshah ngakren pyrshah bat hadu mantala ki nongrim ki kimpat ya hap ngandang hapan pyrshah hi ka party kongres tenri ngi hap banjit apring ar ke ik ba khamting namar kani ka jingleit jonga man kani namta ka MDC election kalong ru ka khubor ka message bangi ko manai sport Delhi ya ka BJP mo ya ka sarkar BJP te bangi kloy ban ai wa de jing kersan de ka kongres la ka BJP kam so tho bat buram yang ikirit pa henry kamut bangali ban peniso kongres ngaju penong kami ni ki kintian hakipor ki pakhaman shwa balara nga join kongres nganum pen mi isu ka kintian ri bat jaj ban riu Khlem ong bang nganum join kongres neng ong larang nga join kongres nganum pen mi isu ka kintian ri bat jaj ban riu nak sintur goja ngayeng ka tahadu menta nakata raw phi osmo kiran san pai balara ka kongres ka kwa bangangan join kilawan bani wer ki nongelam jo ka kongres kilawan ikundu ngabun sin ye reng oi kitang kawe u Ardent meroi unma ban rung kongres Khlem ki nongrim ke jung lada urung unrung be ki nongrim ke jung telar ka kongres ka priang ye nongrim ke jung kanum don shuka jing per padeng ka kongres ka bangi jukran bro kata ba ka kongres ka bangan don le se lara kila priang ye ka percaya tan det kun to pyong mo la pirong kongres kanum bi shuka kan tien ri ba jai do Khlem percaya tan det se pi ka bomot ba ke bangi i namar bangi i hi ke party kongres le se ban perkhat kar pangi ka jai briji kam don gum kata ka jing perkhat jung ka kongres si kalong mainstream mo nama ka national party kam along hi bakan perkhat tangi ki khasi kan hapan kan thup lut ya boro kan ba mengi bat ngi don ka senglun mangi ko ba kan kerpang ngi kum ka jai mreu kata ka jinge pher telarang rung ka party kongres hakani ka dur ka dar ka ba kalong menta ka enga bangan ong i jai mreu nam ta kari ba ka jai mreu ndai da ka pediang ba di nongrim ki banga jueng nam ta ka jai mreu te larang adon maha kongres ngarang lah hi kan ban penong kami kata kentin i ban e ya kari ba ya ka jai mreu